gi hajar teli ki han ba phla ki lawan poi haka por shiteng synnia ki ba hair ha sahit bneng haka apsan tereng urisaw a haja apsa haka shnong klo bat kani ka jingwan poi ki te gi han ba phla kala pynkhihwin ki paidbah nong shong shnong ban mi shabar shiteng synnia na mar ba ki ladu ya kathia kadam na kadaw ka jingpa ki te ki han ki ba hair ha sahit bneng kani ka jingwan poi ki te ki han kadai haka shnong klo ha kaba shiteng synnia kila shupa pat kabala sawaru ha shnong hathaw hadu bagi paidbah kila khe na kibathia ban saki ya kani ka jingwan poi ki te ki han ba phla kumbala yo lum jingtem laong ba ki babon ki te ki han kila let phet biang hadien ka jing hair ha ki benta jong ka te ka shnong henry ka na ka han kala ha ba penthor ka ba bat sakut hadu bakamla shu ban hair biang bat kala shupa hakatei ka penthor ka ba kabala pelong ya uwe unong shong shnong ban let pelat im kane kari ka sim ka ba phla ka ba wan poi hang ne ha shnong kleu ha ka mit arp san trek te mentangi don hang ne ha yeng jong uwe u nong shong shnong bade nang ne na shnong kleu boleo ban kem ya kane ka sim ka ba phla na kaliang ka shnong kleu uwe nong shong shnong bokerteng u edringson soyong boleo ban pelat im ya kane ka sim ke na kaliang jong u wong ba menin ke step boleo ban kem ya kane ka sim namar baha kami arpo santrik kini kisim daki hajar teli kilawan her sa kane kasinong dungi te baro kinong song sinong kila sing pela kimi kya dem su of the gamit bat menin ke step ka arpun trik na kaliang ba edison namar ba sneu namar ka don ka penthor ka ba janing jungu yo sneu ka jingpa jungka ka basung pela te kumta na kaliang jungu la litek bat ulayo ban kem ya kane kasim te nakaliang jong ka dorbar sinong kumba kala don higa ay ba nyimde ban peniap ya isim lane simrat ibadon po sinong po thau te kumta nakaliang ka dorbar sinong angila rengkat bat uneu nongyo ya kane kasim ila penbek bengin IT no ya kane kasim sya ka wailai te tang kumta hai nakaliang jong i kum kasinong kublai sibot